kiba page bahai kan ka YouTube channel jong badang dot dong ti menta kasngi kede ka jeng puli ka pen I na ka kitab buku ahlat nadu kalnong ke ban rio ka dekot ke pra ti ngan puli hadu kalnong ke ban nyau na ka dekot ke ban kong hadu ka ba khat pra ti mentang wan chai snong ka slap jur snong menin nadu menin marsnya wan marsnya poi harum weloi kamut kanika slap kala nu slap la bom hadu mentam step 4 rang ti kai kembali ublei ke bahas sudah ti mentang ngan puli no naka kitab jong ko let nakal nong ban rio kot opra haka ubastat ukamla banya ubabiet ne uyo jeng mentoy ayu ubadup ubatip akor khmat kibrio kamla kajing yo ki khmat bania ka basukwa pathar kaneru tang kajing per bat kajing ebe ekali er kat kabadon kadon la ka kerteng bat latip ubrio udei uei umla banya tenjuk bor bat ubakam klan banya u nang bun ktien nang thala te ya eken ukam mentoy kani kemut ba hang ni kapan perkat yang ngasgo tu ba kat kebadon kadon la ka kerteng bat latip ubri udi we kamut ubri udi we ubri bekeriang te ulang keriang baik udi we babun hi namar beli hakaim lang salang jungi bontang da kajing tok kajing syukur sudah amdan cu yano ino ba pila mansania namar tang da kajing artatien sudah ngila debi hakani ke imlang salang jungi mo umla bani tunjuk bor bat latip ude uei umla bani tunjuk bor bat ubkham klan bani u namar badeng inumla ban tunjuk bor bat kitu ki MLA bat kitu ki MDC namar kibun pisah maki kibun pisah handrei tang kawe ngan ong ipi kajing job jong badang kalong bet tang da kani bat ya ka ba kaktin ublei ka hikai ngajob halade simen namar balai ngam kwa kajing sni ngam kwa bani pen ibor ngam kwa tunjuk bor balai ka ka bang puli da kaktin jong ublei kan majlut pon ya kitu ki ba nyon ya ki barit baria ba nyon ni ki baduk banyon ba penken ye ka hok jong kibriu lo jong tang katahi ngadon jing kemil ti ngadon ke kermen tang haublei ba ublei hi utiap kham hai ke bro ti ngasania tang haublei deina takadaw ba ngapuli ketien ke jong ublei ba ngenom la ban yele bat kitu namar balai mantala da phi pej ya ka ba ka imlang salang jungi hakani ke jing sensar khadar jungi ka sulong be tang kumno ba ki kwa ban le don bor sensar don bor namar balei ba kinom sngap re ke jing ut ke jing nam jing bri bodong kile athi kum bakelut kile athi kum bom yo sngaw de nak tadaw kamdun jumut yangi bangin dang ya keren ya kitu kibriu ki bale kum bakelut hakaba habangi pensngau ya ki kile kum bakelut kamdon jung monto yangi namar pidalet mentane kiju hi kibriu kila phet sang na kinu kisang hakato Trinimul Kongres kila phet chatu kidi kiju hi kibriu kiba balik kum bakelut takamut kindale hakato kasang ru kilong kelut hi kidale hakato kasang ru ki kelut hi kidale ang nor ki kelut hi ti kamdon jumut yangi kamdon jumut yangi ba kalong ba tang yangi bangin phai se ublei ba kanang ba ublei undu peninyo yangi ya unu ubri ubron jikit kli tang katahi shua ba nginjit ikinong tawaj ting kerpat jur ngidwai jur ba ublei un pen yangi ya kita kibriu kin sami kibriu ke basisa ban keren ni kejing sisa bat hak ka ba ka mensim jongi kano ya kita kibriu ke ba keren be kejing sisa plak ti ngisala ban yo kita kibriu ke basisa handre lada ka parti kamdon jungmun kasyong hau brio ka parti kamdon jungmun ti menta ngan ong sanang ni naka dekot ka basipo mo bat latip ba ubrio udei uei umla bani tunjuk bor ban ubakam klan bani u nang bon ktien nang thala te ya eken u khamantoy mano batip
ka e ka babha ye ubrio hakisngi bakhandiat jong ka jing im ka bathali ban ka baja kum ka serngio namar e bala ban ye thu ya u ayu an saja hadien jong u hakani perthai ka banta ka baar na ka nong ka ban nyo ka jing jenjar ka pan start ye ubrio sngap ngan ong ipi ba ka jing jenjar ka pan start ye ubrio ka de ka jing sisa kat nang jenjar kata nang kemen ngayala dia ngaperkat di kat nang jenjar katang nang kemen tiada nak takadau kibrio pat ki kerko enga hun jabang namar me salong kum tu hun jabang hendrai ngangan ong ipi kat nang jenjar kata ibadang nang kemen kat nang jenjar kata nang sungobha kat nang jenjar kata nganang pai se ublei ti de nak takadau ka e ka bangai kendu ngata kemen na du kemen sim namar balai ba yaki barokhot kalong ba penstat namar ngai ki jing sale bom hok yaki ki jing sha yelam bakla ti denak takadaw nganang start nganang snguthu nganang sempang namar balai dei ki jing jenjar hi ka ba penstat yanga ti denak takadaw ba ngan ong ipi lamda pi phai pat se ublei ka jing im kalong leno ei pan lemda pi phai se ublei ka jing im kalong leno ei pan jadi nak takadau ngonong ipi yaki ki ba don nak mesim junga ngala tialut nak benta ka jadi beri lojong jar ki ba page ya kan YouTube channel junga ngonong ipi pin start rakisngi namar kat ka ba don ha ka mesim junga ngala pelat ngala ailut hapi handai ka syong sa hapi ba pin perkat ba pin puson ti menta kalnong ka ban nyo kanam ba bha ka khamla ban ya ka jing slek ba koridor kanam babha ka khamla ban ya ka jing slek ba koridor ban kasngi jing yam ban ya kasngi kha khambha ban le cheying yam brio ban ya cheying ba khawai namar baro ki brio ki kut kumju bat ka babha ba ki banang im ken ple jing mut khambha ka bas ngosi ban ya ka barki namar ka khamat ka bas ngosi ka penstat ya ka do nut kadon nut jong ubastan kadon haying yam brio handre kadon nut jong kibit kadon haying le kemen ka khambha ban sa skor ya ka jingmai ki bastan ban ya ka basngap ya ka jingrwa jong kibit namar kumba bthai giding sia hakrum ukhyo kalong ka jingrki kibit kaneru tang ka jingbomler jong ki aka da sisa kaba banben ya da sisa ka ba banben ka penbet yu bastan da sisa ka ba banben ka penbet yu bastan bat ka jing bamsap ka penput ya ka jing mut kani kamut bangingi hapan perkhat mo da sisa ka ba banben ka penbet yu bastan bat ka jing bamsap ka penput ya ki jing mut khamla ka bakut bani ka basdang jong ka la ka jing yaisha ban ya ka jing hangamai ka badei ban le bat ban kiar kan puli tang hadu kadukot bakat pra wat jukloi ban bitar namar ka jing bitar ka syong ha ka syadam jong kibit hanre hangne bar khoj ngan ong yipi kibrio jongi kamboni ki bakloi ban bitar keempat wat bania keempat kali keempat pertheu hanre kila ada kiu jing ing be tar hanre ban syukran ru kem sekolah asu daka kam sna daka kti sendon ki ai pluk plak hanre kania war khoj kampan poi se bat ka to ka jing le song set bat ka jing le set kali kam don jing job hangno ru kumbangi la WE kijing kong petrol bom kijing siat jeri kijing thang ying thang kali syok brio penmensau brio peniap brio dan jaka don lenti don jing job deina takatau ngan ong ipi tolong ki perkan pi ki bela hel asan to snengir ki kun kiti namar rada pi kwa banyale na kamenta kai ke babha kam don de kijing sarem tang da kijing job sudah da kalenti jong kijing stan amdei da ka jing ile song shit pen kelumar sinong pen kelumar tau kampoi si dei na takada ba ibadang la de tip la WE kar kom le kom kam kar kaltiyat ba klem yo result aa ha ka ba ngi yakhi ngi ale song shit klebi
kampoi si de tang da kalanti jong kecing start bangila ban job yaki boro de kata hi kabangang kwa ban peni ya haka imang salang jongi bara haka kai ka ba kat bangadang im haka ni sla perthai kadon hi la ka jong ka thong ban anom la hiru ban chusngap handai jar ki babut ya kalanti kejing sisa ngan ong ipi kam don jing e ngan ong ipi ngam sngo don jing e namar kat ha ka jing im ka bangang ya nanti ngam simlarem ha ka no jing e nanti namar ba ublei udon rekan deina kata katau balei ba ngai sei phai ngaduai mi la bar step ba ublei undon rekan kat ha bang alek ngawan ngaya ngayang te mantangan phai sa na kani ka dekot wat jukali balei sha ki por mansua ki khambha bania kini wat jukali balei sha ki por mansua ki khambha bani kini kane kamde ke jing kali ka bastan ka jing start ka kham kor bania ka spa ka pho ka kham man to ya ki brio ki badang im khamla ka jing yada ka jing start bania ka jing yada ka tangka sto hangni ngi di man sngo tho bha khamla kani kamde ke jing kali ka bastan ka jing start ka kham kor ban ya ka spa ka pho ka kham man toy ya ki brio ki kat ba kidang im khamla ka jing yada ka jing start ban ya ka jing yada ka tangka kamut khamla ka jing yada jong ka an ban ya ka tangka henry kumba kalong menta kini ki no thau an jongi mdan mdan thli na markin sutiet khli be yanga ya phi mdan lenti ru deina kata kata mdan lenti ru yanga ya phi dat perkhat bha kum ki pa ba ki ba ngi imah kani jala jongi ngim dan ka bayada yangi das ko thu bha ngim dan bayada yangi handrai ka sulong be tang bakin thit khli yanga ya phi deina kata kata das ko thu bha kani ka ba kaktin ublei ka hikai yangi namar ba hangni lapha yaki ban hikai ka an handrei ki thau pan ban ki balang nang ta ki ba maloi yanga ya phi sto lapha yaki ban hikai ya ka an handrei ban pan sngo thu ka pa ba ka an handrei hangni ki thau pan ban ki balang ya pat ya pra da ki phou tli ki balang ki don hangni kile ayu super skoto bakla pan penting dakani dakatai penting adhar sik kumtaki ong ha la shu yalam bakla sngo klem skoto mdon jingsai mdon ansar mdon ru tangka jing yalam bakla sudah namar kiting be kliau ba yodu kabamsam yodu ban bamsam namar balei ledengi pendon kam nak kitien lajong hangni ti kamut kita ki bos ngustat kiladu un bamsam lada ki form pendap kam pendap jam bar khoi daktin lajong kamut kita ki bos ngustat kiladu ban bamsam kadena kata kadau ken ko phi ki pat ba das ngo thu no to i yaktin lajong lada ka jat ben riu ko badang i yaktin lajong te kamut kanang de kanang sa lada ka jat ben riu kam ka bom i chu yaktin lajong ngan ong yi phi kan sadu jandam das ngo thu ba deina kata kadau balik ki jat ben riu hapo asam thilet ngawan hapo morgau hakini kisi habang awan stay ngakren hindi yaki kim keren hindi terot inga ki keren belaktin asamis handre habang ngas ngutu yaki nga reply daktin hindi ngas ngoram milade namar balei hakajing sisa lalei kari India ka priang yaktin jongi kemut ngaru undang ale sa asam adi maktin keren naktin na jong kadi kata ken kabang ngas ngoram hakajing im jonga kadi kata balei ba kari India kampat priang yaktin jongi ti kamut ngan le tang asam ru bang keren ya ketian la jong ngamla ti mdan basngap mdan mapusi kani kap pen skosi bahaya nga namar baling idon kinong thawan jaka bakin le ke badai amdon kam bangin da daong mangi handrei kiladi ban sngotu kiladi ban don kata kacingkit kli ya ka jaj ban riu la jong bakan ne kan sa handrei kim sim la le kanta ti de na kata apa menta ngan pulia sakani kajing stan kaman toy namar ba ka ajing em ya ki badon ya ka haperkhan ya kajing trei jong ublei ei
bala ban penbet ya kaba ula thau kudur ha kasngi bapahu pahai dokumen haba pisem jenjar to song perkhan ublei ulabu ya kani bat ya katai khnang ba ubriu un omlap kan saja ayu hadin habur ha kajing im kabam ha kajing im bom larkam jonga nga suyu i har rukom don ubahok ubayap ha kahok don ubasniu uba im slem tang ban le sniu wat le hok than ne wat le start balei pin penjot yala dia balei pin penjot yala dia wat le runar than ne wat le bi balei pidei ban yap haba ompat dei por wat le runar than ne wat le bi balei pidei ban yap haba ompat dei por kabha bapin bat yakani klem pelaj ru ya kawaipan namar ubating burom ya ublei unjob haki baro namar ubating burom ya ublei unjob haki baro ti kani kaktien jong ublei kani kejutang jong ublei nasengungu yu ublei ti menta ka stem abapi pej ya kani ka YouTube channel jonga tolong kibri perkhat puson halor kani kejing puli na ka kitab jong kohlen bat kalong sisa kumta hi kejing im jungi namar ba bunsin kejing le jubor hi ka penlong ya kibri jungi bakin yam klempat dipor balik kin yap klempat dipor bat kata kejing le pat klem jing job kejing job kalong bet lada ngi ki kon kibri nyu trap parokhat ngi wan ha kata kejing sngo thu lang kaju kejing mut kawai kasur ban nasngau thu bangin sajob handai dah kani ke jinglong bakan riang dah kani ke jinglong ba arsap dah kani ka jingkwa mentoy lani dah kani ka jingkwa buram bangan yo buram manga ngin nampoi si ngadap tim ke jingele bar khoj ka tum ki story jong ka ka ba ka jaj bri jongi ka ile ibadang adap tim deina ta kadau ba menta ngai ngayat dah kani kanti ba ngadon ka jingkermen ba sisen ka singi ha kerteng jung ublei ngan sa job iki bro kata kade ka jingkemi lenti ka jonga ti mano ba kwa ban but ikani muksa ibadang ila kre commission jung badang kalong bet kambom kot lano ngan ya dai ikani kalenti namar tang ha ublei hi ngaskem ban ngasania nadu komersiam ba ublei un penjob ya ka jingile ha ka jingem ke ba man la ka singi ti tangkini kentian kublai sibun ni pi bro step usuk ke ben